Ka Joint Action Committee jong ki South Li ki Seng Bhalang ki badon Hackathon South Semper ki bakanthop ya ka KSU FKJGP HUAN but HYC hapo kajing yalam uba Gilbert Karaswai kila yo penyakendu but Deputy CEM jongka KHADC uba PNCM halor kijing ujor jongki nadu kasnem arhajar arpuway ya usim jongka hima maharam upa im niandrus im yong nakaliang ka KHADC menta kasngi ka shipau tarik ukalalingkot kala khot da ka public hearing yakiteki kenhun jongka JAC halor kajing ujor jongki ya usim Hadin baladep ka public hearing nakaliang secretary jong ka JAC uba Drimshan Mauleng ulaong bakajing ujor jong ki dayban penhiar khetno yus im jong ka hima halor ka jing senchar don bor jong u nakaliang kinong yalam jong ka JAC kila keno bo usim ka hima ulalong unong penthut ya ka syong suk syong san hapo ka hima kabalawan ra ru ya ka jing klumar hapo ka hima khamtam ki khun ki hajar conference hall jong district council adin ba ngaliang ka isi bat district council kila khot yangi ka JSC bangin wan yang public hearing habiade bagi jing ujor jongi ni kisnam balai no ban penhiar khetno yunus im jongi mamaram ubala sensar don bor ya karaj samper jongi bat wan tombor de halo tan hadin bangi layo pensngau naliang council ka sngap ye jing pensngau ki jongi bat kalapa yangi ban in submit jing pensisha penpoi jaga office jong ka tanat I elaka ban haju poru naliang jongi ngisngo ba ngisokmen ba council ka chimkam ya kane ka isi ka lakhot ingi ba jene hearing bani kenduk marmet mentaka mestasngi bat ngi kentu bade ya ka district council ba ka di ban chimkia namar ba kumolong mentangi sen yo khun hajar jo ka hima ya ki ba jo ka rat ka jongi ngi mat jing na ka wei ka por ka ji jak penting kum tangi kentu ya ka wi am ileka baderu di CM bat kumju de ki isi bro ka wei bakin chim ki kiano mador ban penklem no inus im ban chim kam no inus im khnang baka rat jungi hang tai kan chung suk chung san sibentaru naliang ka jonga kum noiram jong JSC kum charman ngong kum ni enough is enough la biang sange no kita giri sim kabu ki kwan mentoi simen ki baju pendik ki ba ya ka dong ka than ka jongi lagi di napok ka dong ka than jongi ne sabar kumju namar baka JSC kamla asyu bencak nang ni cekmat ni airu ka jing maham tumbang lakan ki dalam cekmat mene ba nadu ki dalam san pertai ki noila ki kenhun baper ni kiru simet ru sngapa wat no malusia ya kamrat ka jongi namar ladang ngilap ang ni cekmat ka kenhun hi ka JSC brokaway kan le da ba tengeh wat lada kita ki MDC lada ki dalam san pertai ba krauru ngi kentu ya pi sngapa sencara jongi konsensi sencara jongi rat ni kisnong ki jongpi wat nom kita ikarat sa samper ka jongi ngi don hi mangi kita ki noyalam ki ban sencara ya karat la jong ba kajingwani kendu ka jongi ya u deputy CM mentang singi bolok khot yangi koni kedu brebat kajing ujor kajungi persyak USM maharam pangi ujor persyak kum ke JEC hang ni kisnam ki bradap bat perhiar khetno u namar ki babun ki daw ki ba ni kum kinong song snong ni kum ki khon ki hajar jo ki hima imshania shu uni USM mau lolong unu mau jemtut lolong unu pen plumar snong ha lolong ru unu pendu e ka song suk song san ha kadong ka than ke jongi bro koi bat ha ka hima hi bro koi ujo kata kada ka bangi ni kum ka JEC nyuan ikendo mentaya u deputy CM banwan public hearing apa khamat jogu CM hapreng jongi kum ka JEC hapreng jongi kurus imle sopo bat kin khod ki hajar joka border area te kada ko ba nakaliang jongi ki JEC bangi ujor yo USM kalong ba halor kajing penmi kajung u yang tuka jipen penapat ba hakalai buai terik u Disember ja akau bu penmi kajing penapat ba un krong khajna hak bedai bat ka ya ka kendo ka siap apo jong ka dot karat sau super ka jongi kata kadi ka ni nakaliang jong ka JEC bat nakaliang jong ki nok syong karat ki brokoi ni persyak jor kini namar kat kum ka ta ka agreement ka balete apeng jong u CM bomon sing CM juga hima maharam bat ki riurong ba juga dor barat akasnam kat kandai spa sau pusa uni CM juga CM maharam bomenta walaupun kenya kata ke sekolah jingete sekolah joki rangba jungi jokarat bat USM hak tikipor padam de nomor kadang iwan ban ujor po district council ba usang ban klub penmar snong usang ban muslia ya ke kendo ke siap apo jokador barat de nak kadang
ni nakaliang joka GEC hi ngimshani ashu museum bat ni dawa naka konsel bagadi berpendengar kat sendan ni ia ku bakum museum hadian bangilawan ujor ya hapo joka konsel ka konsel nakaliang joka konsel kala penmi ya ka stay order ndai hadian baka konsel ka penmi ka stay order ba penmi itu ko hukum ban krong khajana ya kidong shong joka rat sau sampai uklam burom ya kata ka stay order ka penmi nakaliang joka konsel ulah penmi biang ya ka hukum ba on krong khajana ya ki trok kit mau betik mau hakanika bagi di Jakarta mau beran po joka dika rat sau sampai ka jongi ulah penmi biang khajana bat ulah hukum ru ba ulah bu ru ta unong krong bu ne wan krong khajana hak po jonka tiki krosyar di Jakarta mau beran po joka rat sau sampai ka jongi den lor kene bat nakaliang jongi kum ka GEC nilawan siwan ban ujor bat nilawan siwan ban dawa hakamat jongka konsel berkoi ba nalor kini burom uang burom ya ka agreement balai te apa deng jongka rat bat ka himah rei ikam 4 kilong dak hongpong burom paktian dik ikam uliak kumoi kadai nak kata ba ngingim syania syu museum bat nakaliang jongi kum ka GEC ru ni da maham jur ya kitu ki lakalongi ki reusimet ya ki politician dan ni ya kinu kiken hon ki ba kinwan muslia ya ki kam jong karat sau semper ke jungi amar kumbangi tip bat ngiyo sngo ba ki lawan muslia ba ya karat sau semper ke jungi ba ki ong ba ki kam tip kam bahamaki nakaliang jungi ke GEC barok ngi maham ba kimbet ban muslia ya ki kam jong karat sau semper ke jungi namar kim tip ya ka sedang gakut kim tip ya ka im ka yap ka jungi jong karat hi bro koi dei tang mangi kinong shong ki bapura jong karat ni tip ki jing ki bangi kendo ki bangi tingkho bat usian kiwe ki kenhon seng bahalang kiwe ki kenhon ki politician kinumla ban wan korban ni wan tuklar ya ka kamrat ke jungi amar kim tip ya ka sedang dapot kita kide ki jing pensyai nak kalian ke jungi kum ka GEC bang taras